Ki khubor ka bate se TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Hakapor shipau arpau bejim stem jongka arpu pratri urumpang ajar pesan kipulit jongka Sardar Police Station kila yojing tim na utrai jongka Trattoria Restaurant Central Ward Barik la Shumir uba bat scam shooting baka weka nong triken thai jong u la suba baka la sha Pynïap haga benta ba shapo jongka restaurant ukurwa bala pentip the Superintendent of Police ke East Khasi Hills uba Vivek Singh ulayat ho baga kunhun kipulit na Sardar Police Station kila lin marmar shakani ka jaka man pelong ya ka jing tokin Haka jo kapor ka kunhuan jongka FSL Crime Scene Unit kira let syakani ka jaka bat ban pelong ya ka jing tokit ka Pynïap. USP ula pentip ba ya kani ka long kemi ka bala sya Pynïap la ithu kerteng kum ka kong Damonica Laloo ka ba Southwest nam kerta ka ba syong ka ba sa haka snong la sotun ka ba trei kum ka cleaner jongka restaurant. Karkum kisah-kisah buat bala yoklum da ka jingarap jongka kunhuan FSL bat Crime Scene Unit ka kunhuan tokit jongki pulit ka lalap ksai ba udai Sunai Singh uba South Arts nam kerta ubat trailang hapok kani ka restaurant ubadan keti ha kani ka kambaman show SP ula yethu ba Sunai Singh ula Phla bola le ya kani ka kambaman bat ula Phla show ba kani ka jingja kala lam shadu uput ba und khat jubor ya ka jingim jongka kong Damonica ka Dainamar ka jingania ka bajur ka balaja ha ka arpunya trek rumpang aja pusan ha ka por kum ba khatwe bejimen mien hadien ba lo bu ai khau yang ka balaja na ka jinga don jinga dei ha pedeng kini ki arngon USP ula pentip ba Sunai Singh ula buri ya ka met jongka kong Damonica hajan u transformer jongka KJP Assembly Conference Center. Hadien ka jing tokit ki pulit kila kurup no ikitiar bat ya upai bala penen kaman Pynïap ya ka kong Damonica. Ka jing tokit halo kani ka jingja kadang ya shu syakmat bandang lap ksai halo kani ka jingja ka baki pulen mentag la register ki sa Sardar Police Station bat ya unong le kambaman la kemno da ki pulit bat shen an satyan bishar ya u hakmat ka kashari.